Ka Voice of the People Party menin kesengi kan Neutrik benai Nailor Arjar Sao kalawan here sama Hausan Ram constituency ban yo ban ai kublai ya kipet ba kiba kershan ya keseng hakni election MP Lok Sabha kabadang sudem hakni ka jingalang la ya don benta na do president rang ba jong keseng o Dr. Ricky UMP ke Shillong parliamentary seat o Dr. Risman Shangpliang bat kiway di kinong nilam jong keseng baru kinong nilam jong keseng na kathain Hausan Ram uba arden ha kapor ba ai kublai kipet ba uli yo ru ban pensengaw ya ki kato kan ni kijing jong kejela kejongi uba arden uang bahaki sengi kiba menta kan ni sorkar kasmat ban terwa ya ki kam jingirap syaki samla syaki nong rep bat syaki wepan hendrai ke jengkelipat kabangi dai ban bu kalong ba nangno sorkar yo pisa ban yarap ya ki samla ki nong rep bat ki wepan bat ngim dai ban kemen ya kata kapisa kabangi yo hindrai ngi dai ban tip bat bo jengkeli nangno kani kapisa kawan Sorkar India hi ban pet ban kmi ya ka jing pelut ke jing pensep ya kata kapisa pata kani kalai ke jing maha baga jela Meghalaya largalong kumbagalong menta larga syai piteng ban shimram kan poi ka por baga jela Meghalaya kan kitram bat kanamla sho ban penkhol ya kata ngaram bat ki badan ha kata kita ki priu ki baga sorkar kalathong ki barana po CEG kini ki priu ki betibit ya ka kampik ka khen ka dia ka jinglot ka jingsep ka rukam penan kam kina tokit kidan kita ki auditor ki ban audit ki department ki ba pher ban la hangno ka jing bakla jong ni ki department hangno ka jing bakla jong ni ki department ha ka bri ba kata ka jing penan kam ya ka mang tengka jeng sorkar mereka ai ka ba pi ki kisni o Chief Minister ringkat bat utu officer kilemi banyata ban penkesan bakamdan kata kajima yang jela Meghalaya bagila ban ngak hakata kajing kitram oh ko kipai babi mereka kipai ba hagini kisniru kitip OA utau CAG kitip ya kamram gajungki bat kitip ya jingtrei ke jongki bat nei tangata iru shibun ki persang ban trei smart agini ki sngi ki pementa ban peni yiki kam o ban terwa jinyarap yiki samla ban terwa jinyarap yiki nongrap mereka jingli ke bangi ngi haban kli alade nangno ka pisa nangno ka sorkar kayo pisa banyarap ingi ki samla nangno ka sorkar kayo pisa banyarap ingi ki nongrap ngem dai ban kemen tang bagi yo ndai ngi dai ban tip na ya ka tmai nang no ka ta pisa kawan lada ka jing ai jingarap ingi nang shong shnong kadai da ram manong ipi ka don ka jingma ka ba crowd bat ka jing tim kan up yiki kon ki ti ki janga ka jopi ngate ka kemen ngi bang ayo jingarap ngate ka man toy ki menta kanongot ki bala ban yo ya ka ta ka jingarap ndai om sim pet pat ya ka jinge ka ba bon bagi pat ba ki pada ki keduk kam ki keduk jam la kang lot ki kam ki jam magini ki sngi ki bementa nomor kata ngin hap banlong ki pada ki bahusial nomor kini ki jingle jong ngani ka sorkar ki dei betang kumno ban pen telot bor ya ka voice of the people party kenang bagani ka party kanum yo yang ngani ka jingger shan ka bakiyo menta kenang buni pada un paino shibadiang un paino shibaman reko ki pada bi habang iwan manai kublai pi ni kwa ruban kentu pi ba pinlong ki ba husiar kom magala keren na gani pide ban long kum ketu ka dokha kapala shawo ateng ho kwai ba kapala light no wat persyang shu ban kwai ya ketu ka dokha san post nem tamanda ngilangat aga sinshar ka bamdan ka jingai ka bamdan ni direction ka bamdan ka bamsap wat numpai shu syakata karukom sinshar ka khadar yakani ka bangilaya karukom ka batumai karukom traikam ka batumai ka jingai ka batumai karukom perkhat ka batumai ngin yaine khnang bakan long ka jingkerhu yagi longdin ki mandin ki jungi ki banmi pateng paket hagi sngi bat ki por ki bonon ko ki pai babe ni don namar kata ya ka mensim ka basmukia oh ni don ru yang jing snongo ka bakrau ya ka jing kershan ka bapai ni dang don kam ba phini biteng ban kershan ni kan mau la mingi ya ka jing roi ka jongpi ni ni sa bol play ban na don ka jinget ka baskam balar ni la bu yo play khamat jongi ni la ai ka jing shenia ka bapura
utau blay bangi syakri un yad haswa jingi kanumdan kanumano kabalapan kangla yaga voice of the people party bahkan sensyar yaga negeri kaba ene ka jingi te poki pat babi ni wan nomor kata daw hagani kapor ban ai kublay pi ban kentu tongin yang scam nang ne syakma nginum plet jimot syagadiang syagaman mrengin plet jimot be yakin nongrim joga voice of the people party ngin syania hakin nongalam joga voice of the people party ngin ala diki bagin yoban sinsha but on the kila sinsha ngin sa pek ngin sa kmi ngin sa pensyong nongrim ken kilong shisha ki kumlu kita kibriu lagi long nem kumbakina kren hangi ne kilong da kumoi pat but ngangit penom babi ladapi ai katagalat baka jing syana hangi banya juangi ki patba o pidan hot ban artatin namara bala sya syukur bunsin rei ladapi artatin kanu yangi wat num pat kentai kat babi pat persyang katagari banga jupen kamau baka tagalong bedon kam bakan rung haga jimot ke jeperkat bangin long kumno ngem aila betchwa yaga voice of the people party jaga baca I can kentho kat bagi kentho mrei ngem aila ngalingo ngim don kam tham ban pensap igi gi bakentho kan nungut de kita gi bakentho persya yaga voice of the people party hapren upai ta ngati ngam ju kam pensap nomar ngatip kilong tang kendiak mut hagani ga snong mau sunra man ai nuksai bi lada haga snong mau sunram lada don arhongut kitemen besan ndon ubentip ubawan ya nanti hamni badan arhongut kitemen besan lada don arhut kibuan natib lut baro ke snong baro ke snong deine arhut kindon kibuan tinwin ke snong baro ke lada don arhongut kitemen besan ndon nutip badan kitemen besan lada arhongut agane ke snong tekatno kita gi bakentho yaga voice of the people party nawarna don ga jinget ka baskem bo bait ba babur udon yaga ta ga jing mut ka baskem uskem ban yaine ban ala yaga voice of the people party de namar ka tadaw hagani ga por ka don kamingi ban pen thmai biang yaga ta ga jingkut jingmut ban pen thmai biang yaga ta ga rai rangba ban pen skem biang yaga jingmut ke jing perkat ke jingi ha kani ka party ngina ai ke jingkersyan laragawan ke MDC election ong inum ong la de yo tiket uni tengan kersyan la de yo uni tengam kersyan hot pila bandon ke jingsno parlok ke jingsno jang parasnong kwa ban yo tiket ua don pat ke ba kwa ban yo ubi tenre haga bakut pinrai tanggani kamper pat la de yo ukir ngan kersyan be wala danga kwa yo namar bale ngan syania haga party Kumka party ngenum le thormur hakabide bagade ka kam in the pension nongrim kam nong basok don sibun mentagi ban tiket naga voice of the people party haga bakut ni hap ai tang you way telari ki pat ba ki thau kun hon kata ka jing smotho ya ka jingkala kam pade ki jing smotho ka bajanai namar kata kala compare laringi kwa yo banasno lani kwa upara marjan na haga bakut I pat hakarai bat ka jing start joga party wat num I ken ya ka party wat num dom ya ka party namar laringi thotno bangim yo uta bangi kwa o kata ka jing smotho ko jingi bangin yo ya kata ka jingkala kalau ka jing smotho ka bara dang duna hadu kata ni don kam namar kata ban syania haga jimpnia joga party ka don ni nongrim unu bejob MDC lani MLA naga voice of the people party umla abalet marway daga jing perkat shimet ka jing perkat jonga party ka rai jonga party ki mat jonga party ngin hab ban ya kat kum ki kendon jonga party kalong kum ke teamwork pipet menta lada borok itu ki player ki bapau ki player football ki bapau bha ladu Ronaldo ladu Messi nangta kitu ki player ki batbit jonga party ki le kai naga ju ke team nanong ipi kamut baga taga team kan job be lari kim don ni ke teamwork ndrela da don tangwe batbit na preng jongki bat ke team kabra ni jing fu jimut kata ke team kan job ya ke final bat kala banra ya ke world cup ke voice of the people party kam kwa namar ke tagada ban ong bangin plate jimut au way ubri shimet lani ke way ke bri shimet haka team ke bangingi train
ngi mentangi trekum ke tim mangai bariki iba baskem idoktor baskem lam begini ngim judan hapreng jongi kata ka kerjan lani kata ka AKA karkom perkhat banginia simet em ngile AKA ngi kren AKA kabaka party hi ka smultu usai ngim kren bat ngim le AKA ka bangi smultu simet mangi namar tarau ka don kam bangin sandur ya ka kenhon ka babiang bagala sisa banyalam ya gari bariga jat beriu tengene ka por ka bamenta haswa bangan penkot ya gane ka jingkren ka junga ngai wer langi bi paro kom gadak jogi jing pen scam ka jing pen thamai ka jing kot jumot ka jungi bangin yai kersan ya ka boys of the people party tong ini yang lang ban ni paro ini tor khamang ni khmat ini banlet shagri Egypt ban kren hau khmat jong sim paru baun platno yaki kon Israel nagadagari bat shisha ulale ru shibon ki kamba ki bakraw nga not ban ong hagani kapor bamangi kum ki nongelam jonga boys of the people party bat ki patba hagani ka ri ka ba e ga ji ki ba ito yo play uba em ubangi shakri ki yo i be ki saki ba play ulale kamba bat kampala hagari ga ji bat lingba gani election MP kamdai ga jingla ga jingi regede ga jing shania ga jingi ho play mau play undon ringkat bangi bat shisha ka ne ga election MP kala long shisha ka kamba ga bapla ka mau play ulale la kompong ya ga jingmut ka jing perkat ka jang gibriu bat kala long shisha kai ga jingja ka bansa jingkan mau bat kam kut tang election MP hendrai kini ke jingja kadang ai por hakikana om tang hakani ke ri ke be ke jingi hendrai ki wei ki banta ki badan sekani ke dong ka tan shate lamingi jonggari India kalala ru ban kring ye ki wei pat ki nong song snong ha ki wei pat ki banta jonggari India bagini por bagini thu khana ya ke ai ke raja hagani ke jala ke jingi Hagane ka MP election lingba ka boys of the people party tenamar ka tarang ismutu o play ulapani ya ka weishwa ka kam ka bapla ya ka wei ka kamba ka bolale bat nyendang yu I nang ni shakmat ya ki kamba ka bakraw ki bo play unle nang ni shakmat bangin ma shisha banwan ra ya ka ta ka jingsngan nagamta ki longdin ki mandin ki jungi ha ki por bar ki singi ki banwan ki paiba ki be ki bo na ka por ka bamenta ngiwan na ka snong mausunram banwan bang ai khublei ya fi ki paiba baro ki balai ka jingershan hot haswa election MP ngelek keleng ban pin shai ban pin snow thu bat phiru ki paiba philayo snow ye ka jing pin shai ki jungi philayo snow ru ye ki jing tho jungi wei pat ki seng sang perthei bat ki wei pat ki nongelam ki badana kita ki seng sang perthei ki ba persang ban jalam baklayu patba ki ba persang ban the pja yu patba ki ba persang ban penduk jingkermen yu patba ubla pai shaga boys of the people party daga jingkermen bagani ka party kala banon ra ya kata ka jing syai ya kata ka jingkemen ya kata ka jing tengen hangi kom ka jat menriu batru nilai snow ya kita kijing persang ban pen jalan baklayu patba dagaba krendu lesi ban pendu jingkermen ban pen setting yu patba ban le yu pinya pai syagata ka boys of the people party ki kren nang ni namau sumram daga sorban pendu jingkermen kenang bagi snong di badan syatai syakmat lagalong ka mau pelang lagalong ka melim bagwi ki jaga kitaru kin smo no mensim no namar la jonti ki baong o ka BPP te samau seram kampat la pi ban sukli empat don bi ginong kersan don ginong elam na si gentil o sini si gentil empat long meni keren ya ka VPP ola da skap shisha ya kita ki kentin kita ki jingya keren Hakapor banginang let siya upat ba Ni laday siya ban snowrit minsim Ray ka ay kabang isnow tanat Hadin jang election Oh Amday mangi Uba king ka jingot ka jing perkat Day kita ken
kibala the umpja dei kita ken kibala kren pendu mensim yangi kom ka voice of the people party kiba king bat kiba bayong kli hadu kini kisni kiba menta namar balai kom bala on menai bariki kom bangina jukren ngila job hakini kin life putri utli constituency ngila job hadu life war teligi constituency larakan jingla day ke MLA election ke voice of the people party ke Senshar Marway but hangni hamau sunram habring kaptu ke jingkren klan jogi wei pat kiseng ngila yo hadu khatla hajar khandai span ru phobot ani kain kedai kabau pat ba ujuba but hot habara job ngisno kemen menta ngilet ban ai kublai keleng bangis ngomu yu pat ba nrengin ong ye piru ngi hapan ya tru ya galinti ke ba e ba namar balai kini ki beton naga bor sinsha kile ibu pat ba mendaula pai ga kmat shaga voice of the people party kilas dang yagi kampen trim gijungki kilas dang yang kita ki company bor ki jongki lakum ki leno Taliban balengong kumta kami apir kai ke baki kile bat ki kamle jubor jong ki seng leno namari ka hak ya ka bor ka bau patpa ula pentup hangi kum kita ki nangalam lakni jubor dagane ka sarkar MD Lapiong ya roy kapar hagi constituency Lapiong ha assembly bat lapin ting lapin smith yau patba lapin jinjar yau patba hadin jong MP election yo jingtip lagalong shaboy lagalong sha Giant Hills lagalong sha West Coast Hills habagi patba ki lek bani gendo ya kita ki shakri ki baki kelejit balatip kom ki MLA lani kita ki MDC kai ke baki kena jawab yo patba oh menhagani pilai kesan pra ki lek siki pra den kata kadai ke jimpen jinjar kata kadai ke jimpen dik renga kwa banong ipi ko ki patba ngidei mangi kinong jit langi jit rangbas nong langi jit MDC langi jit MLA langi jit MP ni ton ya ka hok ban ya ka bor ban jit ya ki bara bangi jit ya ki kidai ban syakri yangi nangam ta kata ka bor ka bala bu bagin syakri lagalong laisnam ya ki nangalam shlong lagalong sansnam yu MDC lagalong sansnam yu MLA lagalong sansnam yu MP kem don hok ban keren tokmet yau patba kadai ka kamram jongki ban syakri yau patba ngidai ban tip ya kadai ka jing shisha tenamar baki na pinibor yau patba kay ka bang yasno kat sabalay kistang banong kelet show prak Lalu patba ulet shopra, lalu ulet shaki kiong kelet shopra, kabamot one let shobariki, let shobarden, let chikini kinong mikmat. Lalu ngipat ngikren ni kecini aja patba kiong tose pra, kapali jompikan sapoite. Kulumar jimut kini kiwei kiseng san pertai. Namar balai kilesio pet, kilesio sobe, ya kata kesur kamu patba Ukraine. Upatba kumbalang keleng-keleng ka jing penjob ya ka MP election kam di ka bekut mereka di ka jing stang ban peni ya kata ka jingkala ka ban wan ha kani ka jela ka jingi ko ki patba ha assembly ngidon latung kenang ya uba speaker usong kenor ba ude ban penia ya ka jorbar krem sha shiliang yano kata ka di ka benta ka jong speaker lani usong kenor Badai namar kata ka daw kaan ka bakang ya ka jingken tiap seng kata ka 10 schedule hapo ka constitution jong dari India ka bamsha ya ki no MLA lani MP baun pet seng no on daw la job naga party
Kabaulayeng. Nrei ki ailat tang ye ununu. Katakaan ka ailat ye ununu. Ubalong usyong kunor. Ubalong uspikar baula ban resign no naka parti ke juu. Balai ban pentik na. Baka taka jing peniat ke juu ya ke dorbar kadlong ke bam syak liang. Nrei pipet man kani ha ke dorbar. Ki persyang ban kanglat yang i bangin rai ki mat ki mai dei nang ta ka upat ba ban nang ta ke jelak. Men gini ngalara yang kawai kemat ngaladepan tap yang kata kemat apo assembly secretariat bakwa penyatai bakata kalong sepang ke jingkiu dor jong kamar bam kamar di kabakta yang iupat bam bat ngadaya nujur bati marba mardi hanagalan hasam mizram ngakwa penra yang kini kemat banbu yang ke jingkili balai ke don ke jingkiu dor hadukan ni yang ikipat bam kibat hak bantit ya kimata ki jingdon kam ki jing hayeng asam bat balai rupa